ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Tang hadin ka tu ni ganta. Kajing betha jong ka New Trap Youth Council sengkemi lingba u President rangba ka seng uba Roy Cooper Syndrome ya ki shnat rekam jong ka seng hakaleng ka bri u New Trap ban pet perman ya ka rongami jogi Minder na ka ri Bangladesh. Haka khat kandai terek unaitung arjap sao kitkot jong ka HYC Ribhoi District haka por kumba New Baji janmien kilayo ban bat hadu san penyongot kinong Bangladesh ki balawan lingba ka jalla West Bengal syakani ka jalla Meghalaya. Yaki video bala ring hi dikit khot ka HYC bat lapha shakilat pathai kubor layathu bala lab yakini ki brio halat umroi ki basyong hakawai ka bus ka badon yo registration number WB87 0642 haba kit khot ka seng kilapan yaki kot kisla bat tokeru yaka let kawan jongki kini ki brio kilapani yaka passport bat yaki visa jongki bat ongru kitmu banlet sya Silchar Assam bat donru ki baong bakitmu banlet sya Shillong bat banlet sangka sya Sora hanrei haba kelipat yaka jaka bakitmu bansyong bat ban samiet kini ki briu kemshem la asatia yaka jubab ka basai hadien ka jingbam shay ka jubab na kini ki briu ki dikhot ka seng kila itino ikini ki briu sya ki pulet jong ka umnyam police station khanang bagen yo ban toget katkum ka an hadien ka tu ni ganta bat hadien bala pej yakikot kisla ki pulet kila planyo igini briu baro bat la pentep ru syaka seng bakini ki briu kinlet chenong ba Silchar Assam ki khot jang ka seng ki bala budien igini ki briu kila lab baka bos ka bakit eki kamshem la ya sya surok ba bypass banlet sya Silchar lingba ka surok maurang keneng jowai terter hanrei kala hiar penban syaka surok banlet phai sya Guwahati kumta ki khot kila pelong ka jing amiet namar kani ka jingle kala pensuba jor ya ka jing thumu jong kini ki brio haka step ar phautarek unaitung arjap sao la pentep daki pajba bakini ki brio kila 15 yang shalat umroi bat nangni kila kiopat haki kali sumu jong ki tarai jala banlet chasora shushu ka sengala pelong ya ka jingwat jingtep woodwood bat yoru ya ki number kali jong ki kali sumu ki bakit ikini ki brio chasora ban pelong ka jingpet perman ya ke yai ke yang jong kini ki brio ki nongelam ke HYC ke la pentep shagi bor pulet jong ka East Khasi Hills District bat ka Sora Civil Subdivision ban bodien ni kini ki brio khanang ban pintikina ba omdei wat way ru na kini ki san phenyongot ban sa bi an ha kini ki jilla এখন গাড়ি যাচ্ছে এখন গাড়ি কি ভালো যাবে মানে কি রকম মানে পেই এখন হঠাৎ করে না এইভাবে Usnem arjar arpo uday usnem ubaka pertai baro kawai ka mat ya ka jingjinjar sosat nagadao ka jingwan lan shop ka klam COVID-19 day hakane ka por baki nongsang snong jongane ka jala jongiru ki im hapdeng ka jingjinjar ki im hapdeng ka jing kordet bat ka kim khai namar bala khang dam lut ya baro ya ka ya ke yeng ka kit ka ba ka thiet ka pet na dong shadong kum kawai na kilat patay kubor kabalarung siya ki kendong kensrot la hasor nila hanong kendong ngilabon jad kijing ki bagi paj ba ki kendo haga por lockdown
kawai na kita gijing gabangi kendo hakapor lockdown kadai gabam. Habang yong kabam, hakajat bin riu jongi, nengong deu kau, udai, upiat, kesini, kamlu, kadok ka, bat kumta terter. Haot. Na perang kini kimarba, kat tu kat ni ngilaban yo, na kadi kazala ka jongiru. Henry kat no Kibabun hi ni haban shanya na bahar. Mentang ngilala na kiti gijing kibabaro ya kendu hakapor lockdown. Henry kum kazala ni haban kendet ben riu. Kenang manginup la ben penbiang daladi yaladi. La kalong hakabam kadi kakup kasem karyam kabet berkum ta terter. Lingba kan kubor yalap yariu. Nginyok bani mirjingot kumno bangila ban poi syakatong bat ban longru kum kata kerensan kaban plilat ikipat ba ban penpau ikijing snow gejongki hakakam ba kejing don kam hakakam bat ba kasor karu kan la ban snap ikita gejing don kam. Namar klem gejing telang gejong upat ba bat kasor kar. Kajala kanumla ban yeng halaki jong kikijat. Tungunya pet menta ki egi jing ke bakhang lat ki pat ba jongi bat ki egi jinan kam jongki ke baka sarkar ka hapan le Lengba ka Batesi TV ngiwan ra yagani ka kubor yalap yari habar ben usaipan Jat bin riu kasam.